Prolog sa season 4 ngai kulai pi baro ki baju subscribe ki baju kersan ya channel ko jonga di nga kerteng i tibor ada na silong bat ngasa sha renli silong ba ngadan dan relatif kita hancok yong mo ada na merang dengan lapo song khasa so yong ti nga tray kakam sipai lalu pangajon ye ni kakam nga la sa jit ba ngandan ka band ngidan ka band ka rock band mo jongi ngirwai ngetem ngiyu kakam jongi kalong bitang kata bai te kene por nga ko ban ai ru khndet ka jing tiu pi mo ki badan ka sap ki ba biang ka nyang ki ba la ban yu da pi kumno pi don ge jing tmu ban jonya ka kam spai te ada pidan kumot kasap ban tem kam ki music ki yukum ki gitar ki drum bat ki piano te pila ban drum ka ne kam bat pio ru ban tray da ka ba pim dan kam ban tray shane satai sa caka ke bakam jenjar te pila ban dan kemba dan mangam tang la tray minta la kemba bun telikis nem la jan la parat la kumno makat prak nes nem la tray te nga jing penslori pi la pidon ki bakwa te pentibet ilade akono kalain ki pidan namar kam spai bon bagi facility ki pila banyo ding baga jing dan yang pi kasap te kani kapor nga IP ka jing kentu te sim ya kani bat kani tutorial jonga menta ngan peni pi kumno bang ikai te lada pi sim kono jing pila ban ai comment sebat ngin senang ya ki video ba syakmat te kubli siwon ya ngani ya tutorial. Thank you. Kabaningkong abangi hika gitar ningkong ni hab sim me gini notes kilong komne ma ki ba nang ya ka tonic sulfa kisko thu te ka gitar ne ki keyboard khamtam kini ki jingtem ki balong ki jingtem ki bawan ra ka suru busng tanat te lada hikai ka piano ro phia biai ling ba gini ki do tila so to mo te haka gitar gidan haka keyboard gidan te haka gitar hangni mentangan yaj menta naka C jong C mo C chord dengan batai fi kumno ba kenya menta hauni u string basan pishim yuni string basan u kene di fret banikong fret baar fret balai pe yuni u string basan hangni sedang nang ni bantem ya ka do re mi fa sol la ti do maka de basic jong gino gijaj jing tem gi music te mentang sedang nang ni ngasim nang ni nang ta ngasim so we pat hang ni ngai no uni ba pedeng ngayaj hang ni la yo yu re te mentang ngasim nganyaj ho string basaw pa bada ka fret ke baar une nang ta hauju hi an ya chakman diat nang ta hauju hi ngan i no ya kan ni ngan ya ngan jom becha ni nang ta pat ngan ya rauni u string uba lai hau fret baar nang ta ngan i ya kan ni ngan jom sa we pat nang ta ngan jom sa we pat ubajan te mentang la yo ya u do re mi fa so la ti do te mentang hang ni ikut hang ni te mentang la dang ya senang ni pat sapo ngan ya mo ngan si usi ya u ka bamut ya u do ngai space ni way uni space ngai ngaya hau ni awan hau ni te ngahiar hau string baar
hau Fred ubasan hi ngaya tu bajan ngai no yu ne wei ngaya chani ta ngaya yu using meningkong ngai no yu u Fred wei ngai sim chu ne ba hau ne bajan pat tem tang layo na du na jerong layo at octave Hakani ka pani vi ka long ba ngi tem ya ka saregama ki ong aktin di aktin si jongi yong do re mi fa sol la ti do re mi fa sol la ti do ye balai nga ong fi ba haban le kumne namar bon ngi ju ikai gitar da ka bangilai direct ki chord dangilai direct ki chord ngi tip kumno ban tem ki chord no ki d ki c ki e to Henry, kani ke bang aku ban hikai fi kolong ba kumno phinang ru ban leading ban yu jing rai ma da kimla ban practice gini ki yu te kamot ka kan kani kamot kitu gi benta ki bang apa ni fi yakini fi ban practice lada practice yakini mot ka kti jong fi ru kan long smooth te bad kawai ru phinlang phin yu phila ban tem mi jing rai bele project ban leading hakano kono ka ba wan ka jingmot jong phi gino gi music phila ban sina phila ban panwandor da wa pitip da phimti bi gitu pat subo menta phi sim nomor nga menta nga aina ka c scale kumut ka dai jong u do teng start no do te ka c scale kamot sedang saya terter sa u d sa u e u f kumta terter te kani ke jeng hikai ka banga hikai ni phila ban practice da wa phin sim mi kini ki jeng practice ki ba phila ban pentibet da ka kti na ka kti ru kini ki fingers la da phim practice hagani ka benta ka mod ban lead la ne ban yu phinam sem long phinam sem kan kalenti kumno ba phin yu noi da kani ka benta ka bai phila ban board ya kani ka mod ban lead ki gitar ban lead phila ban tem kini ki benta mod kan longa basuk bai phi te kani ka banga pani ngai phi ta ka mod phi yu to ngin yu ni pet biang kumno kadai ban yat kumno ngin yo ta c scale ma akani ka tonic solfa jong ni c chord pet biang benta nang ne na usi sibu la danga tem yu c chord udai uwei hang ne te uwei hang ne bat uwei hang ne au second fret une au first fret jong u second string tenga sim nang ne abo tenga wan hang ne kumto bad hang ne une udai u string kumto pila i kumto sim tenga tem yo si dai te ngaplaj no gini bro khoj ngasim tang ya u ne tenang ni kan yo ta si saya kumto tekat ni ka dei ka yu ka benta ka ba phi habat practice kan tenang ni pan ban yo ki string ki balong high po te pisim nang ni kajeng practice jong phi phila ban sim beng nang ni na bakut te kan ni kajeng practice phila ban hikai ban kampen speed la ne kampen smooth ya ka kti jong phi ski tapi ni kong phi le ski ba te kampen speed ya kata kat ba phila ban speed mar kan ni ka jeng yu ka kalong ka jeng practice ya pi ka jeng mentoy ya pi kat ba phila ban speed kumut ka kti jong phi ru ki long movement ba bat pinangla ru ban kham long confident ba hakino pi te ki
ni notes ki ai badan hakan ni gitar te ya mentahi ngam kwa ban ai fi sibon ki you practice watang kane hadin gen saya sekamat but ngin saya je ki chords ki ai te kaba long ka basic ka bani kong hi ka de na kini mar kawai ka long bang sa ong mane mar kini ki jing practice kini ka long phila ban tem lead phila ban tem solo ne kum ta ter ka gitar kumbalong ka keyboard ro te gini ki jing practice but ladadan kono ga jing ka jing bom suktu phila ban comments te ngala ban reply pi ban ngala ban ai jawab kumno pisam jing angno but kum ta ter ngala ban ai example pi go away we but it no C major or C minor antam go away jing roi ka ba di jing roi hareng kesame mo choma starting tanggat tu te nga kenan bangin saya kenduk biang ngaki we patki tutorial ke pasakmat kulisibon